Da kakendon shispa reply BNSS khang sendon sebak ka deputy commissioner jong ka Iskashil district anong ba Shillong ban penlong ya ka jingye yai paiba ne ka yatra da ka kanhun shit niam Hindu halor ka jing temu ban pensong thu bat yalap khang bam do masi bat pha ngai jubol ba ka masi ka badai ka marat ka bang bha ban bam do apo ka jela jongi kum ka kemi ka bakila temu ban penlong ha ka artrik urisau hajar arpsau kane ka hukum ka balapan mi Shwashisngi ke jingtemu wan yu kejat cuka kanhun Hindu Jyoti Petha Deshwaranda Chankar Charya Avi Muktawaranda Balayalam Dau Jagat Guru Shankaracharya Ubanwan syakane ke jingge yai paiba kumba kilapan bena man penlong haka artrik urisau arja arplai U National Media in Charge ka kanhun U Jagat Guru Shankaracharya Maharaj U lapan tip bau nongilam ka kanhun U Shankaracharya unwan poi sa Shillong haka arprastrik bentau benai lengba ke lingsuny ha umroi airport. Lapan tipru bau ni unong ilam hadin bola poi hakat lingsuny usa penheri kalama masi hapo ka gaudwat stapana Bharat Yatra badawaru ban penbena bakamasi kedai ka kemi jong kari nalor ban pentri kamru ya ka ain da ka sarkar pedeng ban khangno ya ka jingsho do masi. Kum kane ka rali kala ban lam sa jingya klumar hapo Shillong mat ka district hi baro ka wei. Haka ba ka nega kanhun kam sem lapan jing bedru ban penlong ya ka nega yatra nega jingi yai paiba kabala pelong ya ki bo district ban yo jing tip patmu jong ka nega kanhun ban penlong ya ka yatra ha Shillong kanega kandon kala hukum ban ya lumbreu sangut ne palat ban penlong rally ne procession hapo kanong ba Shillong bat haki kapsor bat kino kineg ba penkeng pengat ha kanega kandon arspa arpelai jong ka BNS kanega hukum kabala pentreka murder tak hadu on sedapan benar kumuipat